Yeroi try se sin pat nga kable pi baro ha kerteng ka bren bor ka jong jisu te nap teng jong pi la ya kli nga gong lada tho sbai te kum nang ni che danem tu dak bali la ne na ki tyrsim dan ki ba mi na ki tyrsim dan ki balong dak li nang ni na po kti te pi ong kamut ayu ka tu te demo ka bangi kren kai kini gade ka bashisha ka tu ba shujaran khat ba ka long tho kum to hari ka tu kade ka ba tho da ublei hi ka tu kade ka jing tho blei ka jing tho sbai pat phin khmi tho ba ya la de da pi i ba ka tho kum to ne em ka mot phin yo pisa phin ba ka mai ka ji te la da pi dei pat ki bom dan ka mai pi shu ap na ulok ne le se ki khon ru ki dang let puli te ka mot kat ka ba pi pan na i me pi yo ben pi don ben i dak tho sbai te nang ne te ka mot ke ba ka jing dan kam ka jong phin em pi kwa pi pan na i me pi yo ben pi nyu i ba bat don i dak tho sbai kum to te nga ka mau ha ka tu ka por ka ba dang la de ba ka ni ko pnyang mi snyo te kum to nga kan do ikibrio menta ki ong kong nga ta ko pnyang mi snyo jong pi ngam ta shu menta na mau snyo jong ular ben te na mar kata kam da ya yau shu hadu kata kum ha ki por ki ba men chua te ha to ko por ba ya yau ban em ki thoru tho ba he ki tho sbai ki ni ti jong am ki tho ki ba he te nga yo isha ba ka pisaru ka wan chi sha hi te dan pat baka tho tang kini ki tersim kembanga mentanga tho lut kini baro shpot li ki tersim te kamut kamwan reken kata ka bapun hadu kata tang bangam kerdo ai repat ken ngam kerdo re te long kawan ba hi ken ka jing kerku ha ka im ka jonga te ki tho tang kini ki tersim te re da tho kini te kini ki da tho kini nam kini ka khamwan ka ba he ken ka pisa te kat kum ka jing don kam ka jong phi ken te ka tu ka de ka ba tho blai dei ba ngia kren kai ka tu ka de ka ba tho do blai hi bat man ha ka ni ngayu i tu khna i ba tre hang ni bat nga i tho sbai nang ne hi tho i we te i la perkhat ni te kumno kai na mar ka kam ka jam ngi hang ni ru ngi mi he yo su te ngam extra te ka pisa le ladang he yo ka mo ngade ka brio ka ba we bal apen bun kam te ka pisar ngasiu extra kai na dangai kut makna ka dor kat tu henre na maro bun kam ko ngasi ai tam kata ka de jinglong jonga te ngam ju air te kum bay kut te lada ngaduna yo pat ya ka tu ka bay ngaya kut ngapen biang pet the next month lada ngam la ban siu ngasu ang long ne na pitre no kata da long te tre lada long shu te pi wan no shwe na ngam la shu ban siu no ba ngam don yo shu te ngade ka bro ka shai ka tin ka thlet ngale be kum ta te danga he yo pat te komot nga ai tam te day hapo Christmas ken nama po Christmas te nga siya singok tanat ban ai extra ka pisa mo bakin yo le kemen lang kini ki bom da yo ka bainong ka behe te da hadin pat ubli oy nga sa ai pisa ya itu ikna ben yo ti ai hayeng hasem ba ka Christmas te nga so tho o ila tho sbai be ban sa yo pisa na nga ken te ki ong gini ki khna i be tre hagni bat nga ki ong hak tuk por ba ya yau bha ni go phnya misnyo baro kha ki thos bai lot kini khna i bat tre hagni bat nga ba lei ba nga extra te ka pisai ki te ka ta ka long ka ba shisha la ki thos bai ka ti um de ba shu tho kum to kamut ka dan be ka jing kar khu da phim yo ran na la di ron dan manu ba ai phi ta da phi de bat tre ki nu ki kam pat kamut phi piang bha ki kam ka jam ka jong phi te ka ta ka de ka jing shisha te han rai ka jing kur khu pat ka bangin yo dei re ba ong ba ladangin chu im ka jing im ka ba langkar makaru kata ka jing kur khu kan ne ka jing kur khu ne em ka wan be na mangala yo i we brio u ba shu thos bai be ki ti ki jong u ki ba shu thos bai be ka pissa ka bon be pok tang ba ka wan ken bleu kur khu ken tang ba na mar ba pen sngom ha pa u play tu ka pissa kam ne re ken te han re lada pio i ba thos ba ki ti ki jong pi sngo thu ka de ka jing kur khu ka jong ble te nang yai shakri u ble nang yai pen sngo ba ha u ble te ka jing kur khu ka jong u ble kan ne bat ka man toy ken lada pio jing kur khu ha ka met ru ha ka man sim ru han re man toy yu pio jing kur khu ta ha ka met ha ka man sim pat phim dani ai te kata ka de ka jing mon tu ble ni ban kur khu pi lang ba ro ya ro itra